Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka TMC Milliam constituency kalapan kut no ya ka football tournament. Ha ka ba ha ka ni ka sngi kut lawan bansa khilang do vice president ka TMC Meghalaya uba James Lengdo. Ha ka jingdan lang kinong ya lamba khmat jong ka seng u kertong bat ki we. Ha ka ni ka jile kai ki atli ki kenhun ki balapai ha ka final ki dei ka Milliam bat nong umlong. Ha ka ba ka jile kai ka long ka ba itnat bha. Ha ka jingale kai ka Milliam kalayo ban thep argol bat ka nang umlong shigol kumta ka Milliam kalayo ban ra ka jingjam bat ra ru ya ka song pisa bat ka trophy ha ka ni ka jingale kai Lai penai hak jengi tengho kam jengi belong convener bat ibalah kitya ya kani ka Milliam Independence Cup kabala sedang bakajing penkut kedai mentasngi ya kabala support da parti jengi ke TMC ya iba jayanta sen ilong John Secretary iba yawan senran lang nga iba yodor dengdo nangtai nasora ide yu convener jongka East Khasil Trinamool District Congress Committee kirang basnong gijongi iba solang ibala ai di jingkiran mentan bat ya kajing sya sobha je iru ya kani kemadan pengin pela ban pelong ya kani tournament kajing kublai ya fiba badi secretary nong jong ka iba nong klau jong ka mau sawamo ye baru badi fi baru kipai ba kibalawan banya pet ya kani ka final ko mentah kasni ki bayi don lang hini ka jing kublai kalet ya ka organizing committee jong kani ka tournament committee jong kani ka Milliam Block Trinamool Congress ba edi nong klau pa baro ki bayi don benta bat khamtam ya gitu ki team ki balai sim benta lai pu artli ki team kam dei shu ka ba red ya kinong yalam ban penyat ya kata ke tim kadai kalam ka bat hai isi tayo ladai ka kamram ka ba ha kilai pulut bor ha ka ba kilaban pelong ya kene ka tournament ka ba job bat kan wan hado kene ka si haba kini artli ki tim ki ba yang hangne khman kata ka we are one club na ka nakomlong bat ka Milliam madan CM ka bari nang ni na Milliam hi te ngakit bok kirbiang ipi kinong yele hakani ka final bomenta kindiat nganong ipi kum ki kun samla jong kani ka nong ka thain bat jong ka rihi bro ka we ka jingle kai ka dei ka we ka ba nin like na ki baro ki kam snew ki kam ka ba ngi menta kala jan telep ya kani ka ri ka jongi